yakni benta jong khubor la OneRaj phi daga fatafat online shopping store. Ka Twitter handle jong minti ramba ka jalla megle au konot kongol soma ha ka pot shipho buji arfoi minit kaya thu baladan sa almut kibiyo Thymmai yo COVID-19 ha ka jalla ha bayaklan ba u director ka DHSMI u Dr. Amanwar lemba ka phone ulai thu ba uwai u BSF u ba kinwat benya u de u badang shuwan ne u ba kumno na malba kidang shuyo jing tip ba uwai pat u de u ba na riboy district u badan ka jinge dei bat u bayo COVID-19 na riboy district Kajela meglea hadu bapmi yakni khubor kadan shispa iwaitili ki positive case, san southly ki active case, south centrally ki recovered case but armut ki balakhan no. Doktor. Oi, hai. Ngayon isatli ki positive case te sila banyak tu hama doktor. Itu dua atli positive case mentai bang sio mentan. Hai. Wei di BSF. Udi vitamina udi nucleus impacted ngang wat jisip. Hai. Wei bre udi high risk contact jeng tu bana po khana para. Kenapa? Khala 13 main. 13 main. Uni biasa tu dina ikut doktor. Tampakin ngidang wat udi BSF ngang contact iki BSF contact udi berwan barang syuan udi high risk contact dengan sepentit. Okey, boleh doktor. Mah. Boleh.